Ban kham pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah, ka AnyRide ka wanrah sha phi ïa ka app bathymmai kaba phi lah ban download na Play Store, kaba kyrteng ka AnyRide Rider. Ha kane ka app ki don bun jait ki kali ba phi lah ban jied katkum ka jingkwah jong phi, kum ka bike ne scooty, ka auto rickshaw, taxi kamai bad ka tourist taxi, kaba phi lah ban leit shaduh Guwahati Airport. Phi lah ban book lyngba kane ka app, ym tang ha Shillong hynrei ha baroh ki district. Na bynta ka jingtip ba kham bniah, phone ha une u number 8416069241. Namar ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Ka jingkynmaw burom ïa ka sngi khlad kaba lai ka jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew, uba long General Secretary barim jong ka Hynñiewtrep National Liberation Council, uba la khlad noh ha ka step jong ka 13 tarik u Nailar jong u snem 2021, ha ka jingshah siat ïap ha ki pulit ha ka ïing sah ka jong u. Kum ka ïing ka sem bad kiba ïeit ba thoiñ baroh ki la pynlong ïa ka jingleh burom ïa u hapoh ka lum jingtep. Bad ngi la ïohi ruh ba lai tylli ki seng, kata ka KSU, FKJGP bad HNYF, ki la pynlong ïa ka jingpyrta slogan bad ban rah ïa ki lama ïong ha ryngkat ki placard bad ki jingthoh pynrem ïa ka jingleh jong ka sorkar namar ka jingbishar bymhok halor ka jingshah siat ïap ïa i Bah Cheris. Bad shuh shuh la ong da u para jong i Bah Cheris haba ai jingkren hynne ka sngi sha ki paidbah ba ka jingbishar kaba hok bad ba suba halor ka jingshah siat dusmon jong ki pulit ïa u hynmen u jong u ka long sa tang lada yn wan noh da kawei ka sorkar kaba thymmai hapoh jong ka jylla. Ngim rupai i shuwa ar taïew shuwa ba in khlad ma i. Nga appeal ïa ki, mih shakhmat pynshai, wan shane ki ïing ki sem, ngim sngewthuh ei. Ngim leh ei phi wan ban pynshai, balei phi byrngem ban pynïap ïa u hynmen jong nga ar taïew shuwa ban jia kane ka jingjia. Ba phi da ong ruh ba ïa u Bah Cheris ngim pynïap tang hapoh ar taïew, tangba ka jia sha. Nga tip ïa ka kyrteng jong phi ruh baroh arngut, sngewbha wan shakhmat pynshai. Bad wan ha ïing jong ngi ruh ai da kaba shai, khnang ba ngin sngewthuh. Lymda kumta te ngim tip mo kaei kaban jia, ngi ruh ngim lah ban bah khlieh. Hynrei nga appeal ruh ïa uto u nongsiat ïap ïa i ruh. Kum ki para Khasi, namar ki dei Khasi suda, kine ki arngut ruh ki dei Khasi hi, uto ba siat ruh dei Khasi hi. Ym dei ruh non tribal, ym dei, ym dei Khasi hi ba siat ïa i ruh. Kine kiba byrngem ruh dei Khasi hi. Nga appeal ïa ki, lyngba ki kmie ki kpa jong ki, hynmen para jong ki, ba kin ong ïa ki, ba kin mih shakhmat ban pynshai, ban wan kynduh ïa ngi ba ïing ba sem. Mano ba phah siat ïa ki, mano ba ai order ïa ki, bad na kaei ka daw phi wan siat ïa u hynmen jong nga. Ma haduh mynta ngi sah ha ka umdum. Ki jingkynnoh ki jong ki ngin ym pdiang da lei lei ruh. Shu klet noh kumto ïa i. Hooid la khlad, hynrei ngim lah ban shu klet noh kumto ïa i. Ma haba nga shong ha ïing nga puson marwei marwei. Naduh ba kha ïa i haduh ban da khlad noh ha ka rta ba 54 snem. Lai pawa ka jingim jong i ka la long beit ba ka jaitbynriew. Namar balei nga ong kata, naduh 17 snem ka rta. Ka rta kaba dang dei ban sngewbha, dang khie samla bha. Ka rta ba dang dei ban enjoy. Hynrei ma i la kdad lynti noh ban shakri ïa ka jaitbynriew. Tad haduh ka snem ba in da khlad noh, ha mynta ha u 2021 kata i dap 54 snem ka rta. Haba nga kheiñ ïa ka snem jong i ka mut 37 snem ka jingim jong i ka long bad ka jaitbynriew. Te nga kwah ruh ban pyntip sha phi ïa kaei ki jingjia kiba la ïaid bad ka court case. Nga baroh phi thrang phi kwah ban tip ïa kata. Court case mynta ka long beit pending. Bad ka next hearing kan long la 19 tarik mynta u bnai hi. Ka mut sngi Monday. Bad nga ngeit ba u judge, nga la peit ïa kato ka YouTube, ong kane kan dei ka last hearing. Bad ngi na ka ïing sem ruh ngi kyrmen ba kan dei ka last hearing ha ka 19 tarik. Hynrei kaba sngewlyngngoh pat, kumno ba kane ka kam jong hynmen jong nga ka dang don hapoh ka ïing bishar. Ka sorkar pat ka kyntiew kyrdan pynban ïa u pulit uba la dep ban phla ha khmat ka Meghalaya Human Rights Commission, ba la dep ban phla ha khmat jong retired Justice T. Vaiphei, ba dei ma u ba siat ïa i bad da ki AK-47 jong u pyndonkam. Bad mynta u ïoh kyrdan. Ha kato ka por 21 snem u long kum head constable, mynta u long kum SI. Bad u bat kum second in charge ha kawei na ki police outpost sha ki thaiñ Jaintia Hills. Te kane ka long ka pynkyndit ïa ngi kumno ba ka jaka ba kan kem ka ai promotion pynban ïa u. Ka pynpaw ruh ba kane ka jingleh jong ka sorkar ka pynshlur ïa ki pulit ba kin long ki nongpynïap briew, kata ka point kaba nyngkong. Ka point kaba ar, ka jingleh jong ka sorkar ka paw shai kdar ba dei ma ka kaba phah siat ïap ïa u hynmen jong nga. Lada dei ba ka leh kum, lada dei ba ka phah ma ka, kumno kan shu ai promotion, balei kam kem? Bad ka point kaba lai bad kaba khadduh, kane ka jingleh jong ka sorkar ka pynshlur ïa ki pulit ba kin nang ïai pynïap shuh shuh nangne shakhmat. Khamtam ïa kito ki pulit ba kwah ban ïoh promotion da ka lynti ka bym dei. Kin sa leh ki kam bymman, ki kam pyntriem ba la pynjait la rukom. Khamtam ïa ki nongïalam jong ka jaitbynriew, la ki long ki nongïalam kiba trei ha barieh ne ki nongïalam kiba trei ha kaba paw. Te kum ka jaitbynriew ngi dei ban shim khia, ngi dei ban puson ïa kane ka bynta kaba lai, ïoh ba kan jia biang hadien habud. Ma kine kim salia tang ban ïoh promotion ïalade, kim salia ban leh kano kano ka kam ruh. Te haba ïadei bad kane ka bynta, ka jingleh jong ka sorkar, nga kum para hi ngam banse ban appeal sha ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Namar ka jingleh jong ka sorkar ka pynbor ïa nga ban kren kumta. Nga appeal sha ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep salonsar ba lada long kaba lah, lada ki paidbah jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi salonsar, lada ki thrang bad ki sliang shisha ïa kata ka slogan ba ngi ong baroh shi katta, "Justice for Bakshi, justice for the family of Bakshi," tang kawei ka lad ka lynti ka don. Bad kata ka long ba ngi dei ban wanrah da ka sorkar kaba thymmai ha u 2028. Tang kata ka lad ka lynti kaba lah ban pynïoh ka jingbishar bahok. Nga kyrpad ruh ïa phi ki paidbah ba phin ym ong ïa nga, peit te para ki kren politics ne ki kren election hangne ka jaka. Hynrei kane ka jingshisha kaba nga kren, ba wat u heh sorkar ruh jong kane ka sorkar MDA u la ong ïa nga, i bah jong phi in ïoh ka jingbishar bahok tang lada wan da ka sorkar kaba thymmai, da ka sorkar kaba rim, wat nym khmih lynti lano lano ruh. Te nga ngeit ba kane ka jingwan jong ngi ha kane, ha une u mot lum jingtep ba mynta jong ngi, nga ngeit ba kan ym long tang kum ka jingwan ba ngin ïakynmaw man la u snem ha une. Hynrei nga ngeit kan sei ïa ki rangïaleh, ki rangkynsai jong ka jaitbynriew, kiba nym tieng, kiba nym rieh, ba ïeit jong ka jaitbynriew naduh ka dohnud baroh. Ka lad kamai kumba 700 tyngka haduh 1000 tyngka shi sngi ïa kiba ñiah bike ne scooty, auto rickshaw, taxi kamai bad tourist taxi. Phi lah ban download ïa kane ka app AnyRide Captain na Play Store bad sa pyndap ïa ki jingdonkam kum ki kot ki sla katkum ka jingdonkam lyngba kane ka app. Phi lah ban register na kylleng ka jaka kaba hap hapoh ka jylla Meghalaya. Na bynta ka jingtip ba kham bniah, phone ha une u number 84160 69241.